kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Music and Singing Committee kaba la ai pat ïa nga kane ka lad sa shisien hadien bun bun snem ma nga ïoh ban ïeng kumne ban ai ka special number ha ka jingïaseng ba arsien kaba kumne. Ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 8, ka ong, namar la ngi ïoh im te ngi im keiñ ha U Trai, lane lada ngi ïap ruh ngi ïap keiñ ha U Trai. Namar kata te la ngi im ne ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Ka Ecclesiastes ka lynnong ba 12, ka dkhot kaba 7, ka ong ba ka dewmet kan phai pat sha ka khyndew, kumta ka la long, bad ba ka mynsiem kan phai sha U Blei uba la ai ïa ka. Kane ka jingrwai kaba nga mut ban rwai ha kane ka janmiet, kane ka jingrwai kaba la kren ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong nga. Ha ka jingim ka jong ngi kum ki ïing Khristan ngi mad shibun ki, ngi duh ïa shibun ki mynsiem kiba ïeit ki jong ngi, ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi duh noh ïa shibun ki para mynsiem kiba ïeit, la ka dei ki kmie ki kpa, kiba ha ïing ha sem, ki hynmen ki para, ki paralok ki parajor. Hynrei kane ka jingrwai kan ai mynsiem ïa ngi ba ka mynsiem jong kita kiba ïeit bad kiba ngi la duh noh ka la don pat sha ka jaka kaba kham bha bad la u jong u Kynrad. Go rest high on the mountain. I know your life on earth was troubled. Only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain. Saw your work on earth is done. Go to heaven, a shelter, love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see the angel faces when they hear your sweet voice sing, go rest high on that mountain. The sun, your work on earth is done. Go to heaven, shouting, love for the Father and the Son. Go rest high on that mountain. Sun, your work on earth is done. Go to heaven, shouting, love for the Father and the Son. Is To ngin pyndep ïa ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai na ka bynta kane ka nohphai jong ka sngi, ba me khot ïa ngi kum ki khun kiba la siewspah ka jong me, ba ngin don ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me, ïa kaba ngin ïoh ban shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Shi bynta na ka jingshakri ka jong ngi, ngi wanrah, A Trai, ïa kine ki jingai kiba rit sha ka kam ka jong me. Kyrkhu ïa ki kti baroh kiba la noh sha kine ki jingai. Hooid, men pynkyntang pat ïa ki shano shano ba ka balang kan pyndonkam ïa ki. Trai, kyrkhu ïa ka khubor lyngba samla rangbah, A Trai, ba la ai ïa ka khubor lyngba ka sur jingrwai. To men nang ïai kyrkhu ïa i, men nang lah ban rwai ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me lyngba ki sngi ki por baroh kiba nang wan. Kumne ruh, A Trai, ngi don ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien kaba im ka jong me lyngba i tymmen basan ba ïeit jong ngi. Ngi duwai men pynshlei ïa i da ka Mynsiem Bakhuid jong me hi, ba kaei kaei baroh kan mih noh na ka shyntur ka jong ngi kan long ba wan na ka khet ka jingisynei ka jong me hi. Ba kan long ka jingbam ka jingmynsiem na ka bynta jong ngi, ba ngin mih pat na ka ïing ka jong me, ki briew ba la ïoh pdiang, ba ki la ïoh mad ïa ka jingim kaba thymmai lyngba ka ktien kaba khuid ka jong me. Pdiang ka bynguh ka jong ngi. Namar u Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Shuwa ba ngin ïa phai sha ka ktien jong U Blei bad ban shahshkor katto katne ka jingïasyllok kane ka por, ngan kyrpad ïa praise and worship team jong ka balang ba kan sngewbha ban ai ar tylli ki jingrwai shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingïasyllok ktien U Blei. Ale ngin ïeng lang baroh. Shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingsyllok na ka ktien jong U Blei, ale ngin ïa rwai lang ïa kane ka jingrwai, Ka jingshong jong U Trai ha ka dohnud ka jong ngi. Ka jingrwai kaba 314. Dohnud jong nga la kato ngeit, temple jong me ai kan long. Dohnud jong nga la kato ngeit, temple jong me ai kan long. Hapoh hangne ko Trai Jisu haduh bymjukut to shong. Jingdon jong me, jingdon jong me, jingdon jong me kan ïai long jingkhawai bha. Jingdon jong me, jingdon jong me, jingdon jong me kan ïai long jingkhawai bha. Shisien shim ta dkhot kaba nyngkong. Dohnud jong nga la kato ngeit, temple jong me ai kan long. Hapoh hangne ko Trai Jisu haduh bymjukut to shong. Jingdon jong me, jingdon jong me, jingdon jong me kan ïai long jingkhawai bha. Jingdon jong me, jingdon jong me, jingdon jong me kan ïai long jingkhawai bha. Tang shipor ban ïoh ïasyllok, tang shipor ban peit sha me. Hajar sien ka long kham kordor ïa ki jingsngewbha bymneh. Ngan ai baroh, hok ban mih. Ngan ai baroh, ngan ai baroh, ngan ai baroh tang ban ïoh ïalok bad me. To puthat ïa ki kynjri, to pyllait ka mynsiem hi. Nga la thait ba shong ha jingdum, a to wan jingshai ka sngi. Ha ka jingshai, ha ka jingshai, ha ka jingshai mynsiem jong nga ka sngewhun. Ha ka jingshai, ha ka jingshai, ha ka jingshai mynsiem jong nga ka sngewhun. Pynlong ïa nga Trai, jingim kum jingrwai, ka ban ïai pynsawa ha la ka rta. Pynlong ïa nga Trai, pynlong ïa nga Trai, jingim kum jingrwai, ka ban ïai pynsawa khubor ka diengphna. Shah ïa nga a Trai, ban long kum jingrwai, ka ban ïai sawa haduh ha la ka rta. Shim mynta sien pynlong ïa nga Trai. Pynlong ïa nga Trai, jingim kum jingrwai, ka ban ïai pynsawa khubor ka diengphna. Shah ïa nga a Trai, ban long kum jingrwai, ka ban ïai sawa haduh ha la ka rta. Bad Jisu ban shong ne ha ka dohnud jong nga. U la ïadohnud jong nga ban pynsngewbha. Shah ïa nga a Trai, ban long kum jingrwai, ka ban ïai pynsawa khubor ka diengphna. Pynlong ïa nga Trai, o pynlong ïa nga Trai, jingim kum jingrwai, ka ban ïai sawa khubor ka diengphna. O shah ïa nga a Trai, ban long kum jingrwai, ka ban ïai sawa haduh ha la ka rta. Bad Jisu ban shong ne ha ka dohnud jong nga. U la ïadohnud jong nga ban pynsngewbha. Shah ïa nga a Trai, ban long kum jingrwai, ka ban ïai pynsawa khubor ka diengphna. Rupa bad ka ksiar ngam don, kaba nga don nga ai ha me. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist, uba na Nasareth u ïaid. Rupa bad ka ksiar ngam don, kaba nga don nga ai ha me. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist, uba na Nasareth u ïaid. To ïeng rynsied bad ïaroh ïa u Trai. To ïeng rynsied bad ïaroh ïa u Trai. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist, uba na Nasareth u ïaid. To ïeng rynsied, to ïeng rynsied bad ïaroh. baroh ïa U Trai. To ïeng rynsied bad ïaroh ïa U Trai ha ka kyrteng U Jisu Khrist, uba na Nasareth u ïaid. Rupa bad ka ksiar ngam don, kaba nga don nga ai ha me. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist, uba na Nasareth u ïaid. To ïeng rynsied bad ïaroh ïa U Trai. To ïeng rynsied bad ïaroh ïa U Trai ha ka kyrteng U Jisu Khrist, uba na Nasareth u ïaid. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist, uba na Nasareth u ïaid. Na bynta u burom Blei. Amen. Para bangeit ba ïeit baroh kiba don ha kane ka por, ha kane ka jingïaseng. Ai khublei ïa phi sa shisien ha ka kyrteng ba thiang tam jong U Trai, U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Nga sngewnguh phi la don katne ha kane ka ïing ka jong U Blei. Wat la ki la don ruh katto katne kiba la leit sha ka jingïaseng ïalap jong ka balang ha ka mission field ha Nongsder. Ngeit U Blei un don lem ryngkat bad ki. Ki khubor baroh kiban pynbna ïa ka kyrteng U Jisu Khrist ha kato ka jaka, kan da long sha kaban ai ka jingkynduh ki briew baroh hangto, para bangeit jong ngi bad kumjuh ruh ki bym shym la pdiang bad ithuh ïa U Trai Jisu. Ha kane ka por, para bangeit, ngan ym kren sermon, hynrei ngan shu ïasyllok na ka ktien jong U Blei ïa kiei kiba U Blei u la pynsngew ka dohnud jong nga ba nga dei ban kren ha kane ka por. Sngewkmen ka jingdon lang jong ki pastor baroh arngut bad ki tymmen basan dkhot ka mynsiem balang. Hooid, khamtam ïa kine ki pastor baroh arngut ba kin sngewbha ban evaluate ïa ka jingkren jong nga ha kane ka por. Ka jingkren jong nga ha kane ka por ka long kaba ngam ju kren mynno mynno. Hynrei da ka jingsngewkhia ka mynsiem nga la kut jingmut ba ngan kren ïa kane ka subject. Kam da dei eh ka sermon kumba ong ruh mynne, na ka shu long tang jingïasyllok. Te hynrei lada ka dei jingïasyllok makna ruh, ngan shim ïa ka dkhot ban pynshong nongrim ïa ka jingïasyllok jong nga ha kane ka por. Ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga la buh kum ka nongrim ban ïasyllok ha kane ka por ka long na ka shithi u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 27. Bad ki ktien kiba ong kumne: Tang ba ka rukom ka jingim jong phi ai kan ïadei bad ka gospel U Khrist. To ngin ïa duwai. To ai ba ki ktien ka shyntur jong nga bad ka jingpyrkhat ka dohnud jong nga kin long ba la pdiang sngewbha ha khmat jong me, A Trai, U Mawsiang jong nga bad U Nongsiewspah jong nga. Amen. Tang ba ka rukom ka jingim jong phi ai kan ïadei bad ka gospel U Khrist, ong u Apostol Paul ïa ki Khristan ha Philippi. Ngan ym pule lut ïa ki ktien jong kane ka dkhot kaba 27, namar nga la pynshong nongrim tang ha kine ki ktien, ka bynta kaba nyngkong jong kane ka dkhot kaba 27. Don artylli ki predicate ha kane ka sentence lada phi ïa peit bha. Kawei ka predicate ka long ka rukom ka jingim jong phi. Bad sa kawei pat kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Ka rukom ka jingim jong ngi ka kynthup lai tylli kiei kiei. Wei, ka mut ïa ki ktien ba ngi kren bad ïa ki kam ba ngi leh ha ka jingïadei para briew. Bad kumno ngi long bad im ka jingim jong ngi ha la marwei marwei. Kita lai tylli kiei kiei kiba pynlong ïa kata ka rukom ka jingim jong ngi ki Khristan ha kane ka pyrthei. Ha kine ki lai tylli ka paw ïa ka rukom ka jingim jong ngi. La ngi ïadei ne em bad ka gospel U Khrist. Ngi la ju ïakren bunsien ha ki Sunday school, ha ki Bible study, bad ha baroh ki jait jingïaseng ba ngi ïoh hapoh ka balang, ha ki jingïaseng district, presbytery, bad synod ruh kumjuh. Ngi la ju ïakren kumno ban im ka jingim kaba ïadei bad ka gospel U Khrist. Shaphang kane ngan ym kren shuh mynta. Hynrei ha kane ka por nga kwah ba ngin ïakren khyndiat shaphang kiei kiei ki bym ïadei bad ka gospel U Khrist. Khnang da kaba ngi tip bad ïai pynkynmaw ïa ki, kan ïarap ïa ngi ba ngi lah ban im ka rukom ka jingim jong ngi kaba ïadei bad ka gospel U Khrist. Haba ngi pule ïa ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ngi shem ba ka balang Khristan naduh kaba sdang, naduh ka por ki apostol, ka ïakynduh shibun ka jingeh ha ka jingim jong ka kum ka balang. Ka ïakynduh ïa ka jingshah pynshitom beiñ, ka ïakynduh ruh ïa ka jingshah pynïap ïa ki apostol bad ki nongphla ïa ka gospel jong U Jisu Khrist. Ym tang kata, ka balang ka ïakynduh jingeh ruh na ki jinghikai ba bakla naduh kata ka por kat haduh mynta. Haba ngi peit bniah ïa ki daw na kiba la wan kine ki jinghikai ba bakla, ka daw kaba kongsan imat ka dei na ki kolshor kiba pher bapher kiba la don ha kito ki por. Bad kumta ki apostol, khamtam u apostol Paul, la thoh bun ki shithi sha ki balang, sha ki para bangeit baroh, ban maham ïa ki ba kin ym sngap bad shahshkor ïa ki jinghikai ba bakla, hynrei ban kiar noh na ki. Kumta ha kane ka por nga kwah ba ngin ïa peit khyndiat ïa ki kolshor jong ki Grik bad ki Roman kiba la don naduh ka spah snem shuwa ban kha ïa U Jisu, bad kumjuh ruh ha ka por ki apostol. Haba nga kren ïa kane ka bynta, nga sngew ïalade ba ngam pat dei uba bit ban kren ïa kane ka bynta, khamtam ïa ki kolshor jong ki jaitbynriew ha ka pyrthei. Te hynrei kumba nga ong ïa phi mynne, ka don ka jingpynsngew ha nga ba nga dei ban kren ïa ki ha la i jong i jingtip iba rit. Nga ngeit ba phi phin ïa shahshkor ïa ki, pynshong nongrim ïa ki, ïa pyrkhat bha ïa ki ha la ki jong ki ïing ki sem jong ki, la kita ki jingkren jong nga ki long kiba dei ne ki bym dei. Te kine ki kolshor ki la ktah shibun ïa ka jinglong jingim jong ki Khristan ha ka por ki apostol. Ka kolshor kaba nyngkong, ka kolshor jong ki Grik. Ki Grik ki la long ka jaitbynriew kaba la ïoh nyngkong ha ka jingstad lane ha kaba ki ong ka civilization jong ka pre-modern period, lane kata kaba ki ong ka medieval period. Kumba 300 snem shuwa ban kha ïa U Jisu, ki Grik ki la synshar ïa ka Southern Europe baroh kawei, naduh Makedonia haduh Turkey bad ka Middle East, kaba ngi tip mynta kum ka pdeng pyrthei. Nga kynmaw ruh Ha ki kot history, wat ha ka por ba ngi dang pule klas 5, klas 6, ngi la pule ïa kata ka history kaba jong ka ri India, kaba ong ba u Alexander Bakhraw jong ka Greek, jong ka Greece, u la wan ban hiar thma katba un da poi shaduh ri India. Hynrei la ong na ka daw ba ki sipai jong u ki la thait bad ki la kwah ïing, ki kwah leit ïing, kumta u la hap ban leit phai noh sha la ka jong ka ri. Kumta ki Greek ki la long ki nongsynshar jong ka hima kaba khraw bad kaba donbor kumba 300 snem shuwa ba kin shah jop ha ki sipai Rom. Ki Greek namar ba ki long kiba la stad ha kata ka por, ki la pyndonkam da ka literature jong ki, khamtam da ka philosophy jong ki ban pynkylla ïa ki culture jong kiwei pat ki jaitbynriew ha ka pyrthei. Hangno ma ba ki Greek ki jop thma, ki la pynrung da ka ktien Greek ha ki skul baroh hapoh ka hima ba ki ïoh ban synshar. La ong ba ki Greek ki la synshar tang 8 snem ïa ka Palestine. Hynrei baroh ki jaitbynriew ba shong ha Middle East, kynthup ïa ki ri Arab, ki la hap ban pyndonkam ïa ka ktien Greek kum ka ktien thoh bad ktien pdeng ban ïasngewthuh lang. Kumta ruh la pynkylla lut ïa ki culture jong kiwei pat ki jaitbynriew hapoh ka hima Greek. Dei na kata ka daw ïa ka New Testament la thoh ha ka Greek bad ïa ka Old Testament la thoh ha ka ktien Hebrew. Ym tang kata, ki Greek ki long ruh ki briew kiba stad jingkheiñ bad science. Bun ki sign bad symbol ha ka science bad mathematics la pyndonkam da ki alphabet jong ki Greek haduh mynta. Ka jingngeit niam jong ki Greek, ong kita ki riewstad jong ki ba, ong ki riewstad naduh kata ka por wat haduh mynta ruh ki ong ba ka culture ka dei kawei ka bynta ba ka niam, ba ka jingngeit Blei lane ka niam ka long kawei ka bynta jong ka culture. Balei ka dei long kumta? Ka dei long kumta, batai ki riewstad ki ong kumne: Namar ba ka jingngeit Blei jong ki briew ka kylla na ka por sha ka por, kumba kylla ka rukom im ki briew, kumta ruh kylla ka culture jong ki. Hynrei u Apostol Paul ha kane ka dkhot u kyntu ïa ki Khristan ha Philippi bad u ong, tang ba ka rukom ka jingim jong phi ai kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Namar kata, na ka bynta jong ngi Khristan, ka jingngeit Blei kan ym dei ban kylla kumba kylla ka culture. Ka jingim Khristan lane ka rukom ka jingim jong ngi Khristan kam dei ban kylla kumba kylla ka culture. Hynrei shuwa ba ngin ïa peit ïa ka jingngeit Khristan jong ngi, to ngin ïa peit ruh ïa kine ki blei jong ki Greek ha ka por Jisu bad ka por jong ki apostol. Ki Greek ki don hynñiew, 12 ngut, ki don 12 ngut ki blei jong ki. Ngan pule ïa ki kham stet katba lah. U blei Zeus u long u blei uba peit ïa ka suiñ, u long u blei uba khraw tam na ki blei jong ki baroh. U blei Poseidon u dei u blei uba peit ïa ka duriaw. U blei Ares u dei u blei u ïaleh thma. Ka blei Aphrodite ka dei ka blei jingïeit. Ka blei Hera ka dei ka blei jong ki kynthei. Ka blei Demeter ka blei jingot ïa ka rep ka riang. Ka blei Athena ka dei ka blei jingstad ïaleh thma. U blei Apollo u dei u blei sngi, u blei music, u blei poetry. Ka blei Artemis ka dei ka blei ba em rat. Nangta u blei Hephaestus u dei u blei ding. U blei Hermes u dei u blei u nongrah khubor. U blei Dionysus u dei u blei dih kiad. Ki Greek ki ngeit ba kine ki blei ki Ki la synshar ruh na u lum Olympus ba don ha Greece. Kine ki long ki 12 jait, 12 ngut ki blei jong ki Greek, kiba ki Greek ki ïa mane. Nangta pat de ngan poi noh ka culture jong ki Roman. Ki Greek ki kham stad shibun ban ïa ki Roman. Hynrei ki Roman ki don la ki jong pat de ki sap, ki talent jong ki ban jop hima, ban synshar pyrthei. Ym tang katta, hynrei ki Roman ki long ki nongtei jingtei kiba khraw. Bad kumta ka don ka jingong ha ka ktien phareng kaba ong, "Rome was not built in a day." Bad sa kawei ka ktien ki ong, "When you are in Rome, you do like the Romans do." Ban pynïar hima bad ban ïoh synshar slem ïa ki ri ka pyrthei, ki Roman, kata ka mut ki nongsynshar Rom, ki la shna ki lynti bah bad ki surok bah ban ïaid ki kali kulai, ba ki la khot ïa kine ki kali kulai ki chariot ha ka ktien phareng. Kumta ka ïaid ka ïeng, ka khaïi ka pateng jong ki briew ka la kham stet shibun, lyngba ka jingdon kine ki lynti na ryngkew bad na duriaw. Kane ka long ka plan ka jong U Blei. Bad ha ka ïa kaba biang jong u, u la phah ïa u Khun jong u Jisu Khrist ban wan sha kane ka pyrthei, khnang ban ïoh ban ïarap stet ïa kane ka gospel, ka jingpynim ka jong U Trai Jisu. U Blei u la jied ïa ka jaitbynriew Israel ba ha kaba yn kha ïa u Jisu ha ka por ka jingsynshar jong u patsha Augustus jong ki nong Rom. Ka don ruh ka jingbatai ba ka jingwan arsien ka jong U Trai Jisu kan sa long, kan sa jia ha ka por ba synshar uta u nongsynshar ba don bor, uba ki ong mrad khlaw, ban synshar na Rom. Hynrei kum ki briew ngim lah ban tip ïa ka mon bad ka plan ka jong U Blei la kan long kumta ne em, bad kan jia ha kano ka por ngim tip. Haba ngi ïa kren ïa ka culture jong ki Roman lane ki nong Rom, ngim lah khlem da ïa kren ruh khyndiat shaphang ka jingsdang ka hima Rom bad ïa ka jingpawnam ka shnong Philippi ha kita ki por. Ki jingthoh ki ong ba ïa ka shnong Philippi la thung, la seng da u Syiem Philip, u kpa jong u Alexander Bakhraw. Ha kata ka por la synshar ka ri Makedonia baroh kawei da ki Grik. Mynta ruh ka Philippi bad ka Thessaloni ki don bad ki hap hapoh ka hima jong ki Grik. Katba ka North Macedonia pat de haduh mynta ka dei ka hima laitluid. To, ka jingpawnam jong ka shnong Philippi ka long kumne. Hadien ka jingïap jong u Julius Caesar, patsha Rom, la mih ka jingïaknieh ïa ka khet synshar ha Rom da u Brutus bad u Cassius. Ha kawei ka liang pyrshah ïa u Antony bad u Octavian ha kawei pat ka liang. Hynrei ka thma kaba jur hapdeng jong ki ka la long ha Philippi ha ka snem 42 shuwa u Khrist, ha kaba u Antony bad u Octavian, ki rangbah shipai jong u Julius Caesar, ki la jop ïa u Brutus bad ïa u Cassius. Octavius u la long u Caesar jong ka Rom bad u la shim noh ha lade da ka kyrteng thymmai kum u Caesar Augustus lane u patsha Augustus. U patsha Augustus u la tei pynbha pat ïa ka Philippi. Bad namar ba ka long ka jaka kaba bit eh ban long ktem shipai, kumta u la pynlong ïa ka Philippi kum ka shipai koloni jong ki nong Rom. Hadien nangta, u patsha Augustus u la jop thma ïa ka ri Grik baroh kawei, ka Turkey, ka Asia Minor bad ka Palestine baroh ruh. Haba u Apostol Paul u la poi nyngkong ha Philippi, um shem ba don uno uno u Jiw ha Philippi. U la hap, bad namar ba ym don synagog, u la hap ban ïalap harud nong. ïa ki katto katne ngut ki Jentil kiba shahshkor ïa ka jingïalap jong u. Ka Lydia ka nongkhaïi jaiñ sawbuthuh, ka nong Asia Minor, ka la pdiang nyngkong ïa U Jisu, ïa ka gospel ha Philippi, bad hadien kata u nongap phatok ba la pynkylla bamut ïa u da u jumai uba jur ha ka por ba set ïa u Paul bad u Silas. Kine artylli ki longïing ki la long ki Khristan kiba nyngkong ha Philippi. Kiba bun ki nongshong shnong ha Philippi ki dei ki Grik bad ki Roman, kiba la nang pynheh shuh shuh hadien ïa kane ka shnong Philippi. Baroh artylli kine ki jaitbynriew ki long kiba la shai bad la stad shibun katkum kato ka por. Ki long kiba don disiplin bad kiba bud ryntih ïa ka bor synshar jong ki shipai bad jong ka hima Rom. Hynrei kumba ki Grik ki don 12 ngut ki blei, kumta ruh ki don 12 ngut ki blei Roman. Bad bun na kine ki blei ki la shim kylliang na ki Grik ban pynlong ïa ki ruh kum ki blei Roman. Kine ha Rom ki long ki blei jong ki Roman ha ki por hyndai. U blei Jupiter u la long kum u blei Zeus jong ki Grik, uba peit ïa ka suiñ bad halor ki briew baroh. Une u long u blei uba khraw tam jong ki Roman. Ka blei Juno, kane ka dei ka syiem jong ki blei, hynrei kum ka blei Hera jong ki Grik, ka dei ka blei kaba peit ïa ki kynthei. U blei Saturn, u blei ba pynïaid ïa ka por, u blei Neptune, u blei duriaw, kum u blei Poseidon jong ki Grik. U blei Pluto, u dei uba peit ïa kiba la ïap. Ka blei Venus, kum ka blei Aphrodite jong ki Grik, ka dei ka blei jingïeit, jingbhabriew bad jingroi briew. Ka blei Minerva, ka dei ka blei jingstad. Ka blei Mars, ka dei ka blei thma, kum ka blei Ares jong ki Grik. U blei Mercury, kum u blei Hermes jong ki Grik, u dei u nongrah khubor jong U Blei. U blei Apollo, u long u blei sngi, kum u Apollo jong ki Grik. Ka blei Diana, ka dei ka blei beh mrad, kum ka blei Artemis jong ki Grik. Ka blei Ceres, ka dei ka blei jong ka rep ka riang bad ka jingïeit ïa kiba ha ïing ha sem. Kumta, namar ba ki Grik ki la stad kham shuwa ïa ki Roman, kumta ka philosophy jong ki Grik ka la ktah lane ka la influence ïa ki Roman ha ki liang baroh. Ym tang kine ki blei ba ki Roman lane ba ki briew hapoh ka hima Rom ki mane. Hynrei la ong ba ki patsha Rom, khamtam naduh ka por u patsha Nero, ki la pynbor ïa ki nongshong shnong baroh hapoh ka hima Rom ba ki dei ban mane ïa ki dur blei thaw jong ki patsha Rom. Ïa ki bym kohnguh ïa kata ka jinghukum jong ki patsha, la ju pynshitom bad la ju pynïap ruh. Haba nga peit bad bishar ïa kine ki artylli culture jong ki Grik bad jong ki Roman, ngi shem ba kine ki la ktah shibun eh influence ki Khristan bad ka balang Khristan. Kumno ka culture jong ki Jentil ka ktah ki Khristan Jentil? Ngin ïa peit lang kumno ba ka culture jong ki Jiw ka ktah ïa ki Khristan Jiw. Wat la ka culture, wat ka culture jong ki Jiw bad ka niam Judaism jong ki ruh ka la ktah bha ïa ka balang Khristan naduh ba sdang. Napdeng ki Khristan Jiw la mih ki briew kiba ong ba dei ban pynkylla Jiw shuwa ïa ki Jentil haba ki kwah ban long Khristan bad ban da ot share ïa ki shynrang. Sa kawei pat ka jingsngewthuh bakla jong ki Khristan Jentil ka long ba kiei kiei kiba ki leh ha ka doh kim don jingïadei, kim don jingktah ei ei ïa ka mynsiem bad ïa ka jinglong Khristan jong ki. Dei kum ïa kine ki jinghikai ba bakla bad ïa ki heretics ba ki apostol ki ïaleh pyrshah ban pynsngewthuh ïa ki Khristan ha ka por jong ki, khnang ba ka rukom ka jingim jong ki bangeit kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Katto ngi la kren ïa ka culture jong ki Greek bad ki Roman. Wat la ki la long ki jaitbynriew kiba stad, hynrei pat kim pat tip ïa U Blei uba shisha. Namar ba U Blei jong ngi, U Blei ba shisha, um shym pynpaw ïa kane ka jinglong Blei jong u ha ki Greek, hynrei u la pynpaw nyngkong ha ki khun Israel, na kiba ngi ruh ngi ïoh ïa kane ka niam ka rukom, ïa ka jingngeit Khristan jong ngi, ba dei tang U Jisu Khrist uba lah ban pynim ïa ki briew ha kane ka pyrthei, haba ngi ngeit bad pdiang ïa u kum u nongpynim bad u nongsiewspah u jong ngi. Ka rukom ka jingim jong ngi kaba ïadei bad ka gospel U Khrist ka dei ka culture Khristan. Ka jingim, ka rukom ka jingim Khristan jong ngi katkum ka gospel U Khrist ka dei kata ka culture Khristan. Mynta ngin ïa poi noh sha kawei ka bynta kaba nga mut ban kren ïa kaba U Blei u la buh ha ka dohnud jong nga la kham slem. Bad kata ka long, ngin ïa peit khyndiat ïa ka culture jong ki tymmen Khasi hyndai bad ka jingngeit bieit jong ki. Ngam ong ba baroh kaba ki Khasi ki ngeit ka long kaba bakla. Ki don ruh ki jingngeit jong ki kiba ïahap bad ka science. Ki tymmen hyndai ki ngeit ba ki jingthung baroh haduh ki dieng ki siej, ki lungmet. Ki jingthung baroh haduh ki dieng ki siej ki lungmet ha ka por ba rit bnai. Katba ha ka por ba pyllun bnai ki ïaw met. Kane, lada ngi pom ïa ki dieng ki siej ha kane ka por ba rit bnai, ki dieng ki siej ki rew kloi, ki sniew kloi. Bad ngin shem ba ki siej bam ki khñiang ki ksiah napoh jong ki. Kumta ruh, haba thung jingthung, haba thung jingthung, dei ban thung ki bnai slap bad ha ki por pyllun bnai. Kiba trei agriculture ki tip bha ïa kata. Bad ym tang kata, ki don pat ki por, ki don ki jait jingthung kiba ngi hap ban thung. Wat ha ki por tlang ruh ki don ki jingthung kiba ngi hap ban thung. Kumta ruh ka long ka jingstad jong ngi, tymmen Khasi jong ngi, kaba ngi la ïoh ym na ka jingpule science jong ki, hynrei ka long lyngba ka experience ka jong ki. Kane ka long kawei ka jinghikai kaba bha, ka jingngeit kaba bha, kaba ki tymmen Khasi jong ngi ki ai pateng naduh mynbarim haduh mynta. Hynrei ki don pat de katto katne kiwei pat ki jingngeit bieit jong ki tymmen jong ngi, ïa kiba ngan ai nuksa tang khyndiat. Uwei u tymmen uba la tymmen bha, uba dei u bahaïing jong nga. Ma i ryngkat bad ita i lok jong i kim ju shah ban shon dur. Lada kylli ïa ki balei phim shah, phim treh ban shon dur, ki ong hana ba ïoh ïap kloi. Te ha kawei ka sngi, haba nga tip ïa kata ka jinglong jong ki, nga la leit kai ha ïing jong ki, nga rah ryngkat bad ka kamera. Ynda nga poi hangta ha ïing jong ki, nga lap ïa ki ba ki shong sa sngi tang arngut hangta ha veranda, ha side veranda. Kata ka veranda kaba ngi ong ha ki por hyndai, ha shawa ki ong ka kyrpong. Te nga tang shu ïa ki, nga la pynkloi katba lah, nga la ïoh ban shon dur ïa ki, ki kim tip ei ei ïa kata ka jingshon dur jong nga. Bad dei naduh kata ka por ba nga ïoh shon ïa kata ka dur, nga ai ki bahaïing hasem jong ki, ki ïoh ban phah sait, ban print, bad ki ïoh ban wah, ban buh jingkynmaw ïa kita ki tymmen ha ki ïing jong ki haduh mynta. Phim, kata ka dei kawei ka jingngeit bieit jong ki tymmen jong ngi. Bad kaba ar ka long kane. Kaba ar, ka jingngeit bieit shaphang ka sngi Ïewduh. Ngam tip balei ki briew jong ngi ki tieng ïa ka Ïewduh, ki tieng ïa ka sngi Ïewduh. Baroh baroh ki dang ïakheiñ bha ïa kane haduh mynta. Haba ïathoh shong krim lei ki ym bit ban ïathoh ka sngi Ïewduh. Da kylli ong balei? O, ba ki tymmen ki la khang, ki la mana naduh mynshuwa. Kumta ruh da ngim tip, ngi shu ïa burom, ngi shu ïa ngeit ïa kata ka jingkhang jong ki tymmen, hynrei bym bit ban ïathoh shong krim ha ka sngi Ïewduh. Te hynrei ha ka jingpyrkhat jong nga ba ym dei bym bit ban ïathoh ha kane ka sngi ïew. Hynrei ka shu long ba ka sngi Ïewduh ka dei ka sngi ban ïaleit ïew, ka sngi kaba bun kam ban leit thied leit pet bad ban pynkhreh ruh na ka bynta ka jingïathoh shong krim. Kumta wat ki nang leit ïathoh ruh kim don por ban wan sha ka jingïathoh kaban pynlong ha ka sngi Ïewduh. Kata ruh ka dei kawei ka jingngeit bieit jong ki tymmen ki jong ngi, kaba ngi kum ki khun jong U Blei ki Khristan ngim dei ban ngeit ban pdiang kum ïa kata. Kaba lai ka jingngeit bieit jong ki tymmen Khasi ka long kane. Ki ngeit ba ym bit ban ei ei ha u bnai April, ha u bnai Ïaïong. U bnai April u dei uba ma tam na ki bnai baroh. Ki don shibun ki kam ki jong ngi kiba ngi pynpep, ngim ju leh, ngim ju sdang ha u bnai April. Ngim ju ïathoh shong krim ha u bnai April. Ngim ju ïathoh jaka puta, ïathied jaka puta ha u bnai April. Bad ngim ju sdang ban thaw ïa ka ïing lane ban sdang ïa kino kino ki jingtei ha u bnai April. Kawei ka daw kaba nga tip na ki kpa jong ngi, balei ba ki tymmen ki salia, ki kiar ha u bnai April, ka dei kane. Sha ki thaiñ Sohra lei lei, u bnai April u long u bnai eriong, erngit, uba u slap u duna, haba u wan, u wan ryngkat ka eriong. Te naba kata ki tymmen ki ong, wat ju ïa khawai, wat ju pynlong jingkhawai lane jingïaseng bah ha u bnai April, balei ba ka thut. Te dei na kata ka daw ki tymmen ki kiar ïa u bnai April ba sa wan ka eriong. Bad naduh kata ka por, imat naduh kata ka por, ki tymmen jong ngi ki ai kyrteng ruh ïa u bnai April da u bnai Ïaïong. Lait nangta ym don ei ei kaba sang lane kaba ym bit. Hynrei ka shu long ba la shu ïa ngeit bad tieng bieit ïa baroh ka jait, la shu ïa buh, la shu ïa ong ka bym bit suda. Hynrei ngin ïathuh ïa phi, u don uwei u rangbah ka Balang Pohkseh, u riewtymmen jong ngi nangne Balang Pohkseh, u rangbah shisha, uba shlur bad uba khlaiñ ka jingngeit. Une u dei u kpa jong i Kong Biara, kpa jong u Pastor Terence, uba la ïathoh ha u bnai April u snem 1965. Balei nga kynmaw ïa kata? Namar nga ap result matric ha shnong. Ha kine ki bnai nga don ha shnong bad nga don ha kata ka jingkhawai shongkurim ka jong ki kpa Biara bad i kmie Biara. Te haba nga ïa kylli kai, ïa shong kai bad i uta u rangbah, por ba i dang im, ïa rkhie, i ong ba la shu ïa ngeit bieit. Hynrei kan jia aïu, la ïathoh ïa ngi, ïa nga kam lei lei. Ngim lah ban ïa shong khlad bad i kmie Biara, i ong. Te kum kata ka jingngeit bieit ruh ka don hapdeng ki Khristan ha ka por jong ngi haduh mynta ruh. Te ka por ka la slem, lehse ngan ym pynslem shuh, tang khyndiat. Kaba khadduh ka long, ngan kren, ngan ha kane ka por sha kawei ka jingngeit jong ngi shaphang u lum Sohpetbneng. Lum Sohpetbneng u don ha Umiam, ha dam. U sdang nangto, u kiew artet shaphang shatei. Te u long u lum ba jrong tam ha thaiñ Ri Bhoi. Te ki Khasi tymmen jong ngi ki ngeit ba ki 16 trep ki shong ha bneng. Te na pdeng ki 16 trep, ki Ki don ki wan hiar sha khyndew ban rep. Haba ki shong kumta ha khyndew, haba ki shong kumta ha bneng, ki wan hiar ha khyndew mynsngi mynsngi, janmiet ki leit phai noh sha bneng. Kata ka long ka jingngeit jong ki tymmen Khasi jong ngi. Hynrei la ong ha kawei ka sngi ba uwei u riewsniew na pdeng kita ki briew kiba hiar ha khyndew u la khet noh ïa kata ka jingkieng kaba don ha lum Sohpetbneng. Bad kumta kita ki Hynñiewtrep ki sahkut noh hangne ha pyrthei bad ki im noh hangne ha pyrthei haduh mynta. Te kata ka jingngeit ruh kaba sngewlehraiñ ba ngin ïakren shabar na ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Ba ngin ong ngin ngeit shabar kane ka ri jong ngi, ba ngin hiar kumta kumta na bneng, uei ban ngeit phi kum ïa kata? Haba ngi long Khristan lei te kata ka Baibl ngin buh noh sharud mo. Ngin ngeit noh ïa kata ka khana. Te hynrei kita ki khana baroh ki long ki bym dei. Te ka jingkylli mynta phi kylli, lada ki Khasi Jaiñtia ki Hynñiewtrep, kiwei ki jaitbynriew ki dei ki trep aïu? Don ba lah ban batai ïa kata? Te ha ka por ba nga trei sha Tura ha ki snem 1988 haduh 91, te nga la thoh shithi sha uwei u tymmen, u tymmen na Baitswer. Uta u tymmen na Baitswer u dei u kthaw kurim jong Bah Stanley Khongwir. U dei u tymmen na ki thaiñ Nartiang. Te u long tymmen ha ka Balang Mawlai. U la ïap, ngam da tip kynmaw bha shuh ka por jingïap jong u. Tang ma nga trai u lah ban ïap ha ki snem 90 khlieh. Namar bad nga u dang thoh shithi ïa nga ha u snem 1988, 89. Uta u tymmen namar ba u long u briew ba la don ïa na ngstad. U tymmen ba la leit sha ka thma bah kaba nyngkong. U la poi sha Iraq, sha Mesopotamia kumjuh. Te haba u la wan phai nangta, u la shait thoh ïa ki jingthoh article ha ki kot khubor Khasi. Ki jingthoh jong u ki long ba sngewtynnat, kiba ïathuh ïa ka mynnor. Te nga pyrkhat ba une u tymmen u kham tip ïa kiei kiei kiba rim. Nga thoh shithi sha uta u tymmen ban kylli na u, ban batai ïa nga kiei kine ki Hynñiewtrep bad kiei kine ki Hynriewtrep. Une u tymmen u batai ïa nga kumne ha kata ka shithi. U ong, ma phi pule kitab Genesis phin shem ba hadien da la ïap lut ki briew, im sa tang phra ngut. U Noah, ka long u Noah, ki khun u Noah lai ngut bad ki tnga jong ki. Te u Noah u don lai ngut ki khun bad 16 ngut ki ksiew. U Blei u kwah ïa ki khun ki ksiew u Noah ba kin pynïar ïa ka pyrthei. Kin ym shong hajuh. Hynrei kine pat de ba ki poi ha ka khlaw, ha ka madan Shinar kaba don ha ki thaiñ Iraq. Ki la shong neh noh hangta. Ki la shna ïa ka Babel. Ki pyrkhat ba kin poi sha bneng, kawei, ar ban long ka jingïada ïa ki. Hynrei namar ba ki sait lah ïa U Blei, U Blei u la bitar ha kata ka jingtrei ban tei ka Babel. U Blei u la pynkulmar noh ïa ka ktien jong ki, ba ma ki kim lah shuh ban ïasngewthuh para ma ki. Ha kata kim ïasngewthuh shuh, leh kumno, ki khun ki ksiew jong u Japhet, u Japhet don hynñiew ngut ki khun. Hynñiew ngut te ki khun u Japhet ki la hiar noh na Babel, ki la phet noh la ka jong ka lynti. Ki khlem kim tip ba kita ki 16 trep ruh, kita ki khun jong u, ki khyndai trep ruh, ki khun u Shem, u don hynriew ngut, san ngut ki khun u Shem, saw ngut ki khun u Ham, kita khyndai ngut ruh, ki khun ki ksiew jong ki, ki la hiar noh ban phet noh sha la ka jong ka lynti. Te na kata ka daw, imat, ong uta u tymmen basan na Baitswer, ong imat, kine ki Khasi jong ngi ruh ki ïoh pateng ïa kata ka khana jong ka Babel, ka jinghiar noh jong kita ki Hynñiewtrep na ka Babel, ki pynwan, ki mutdur ba dei ha lum Sohpetbneng ba ka don kata ka Babel, ba ka don kata ka jingkieng. bad ba kita ki Hynñiewtrep ki don noh hangne ha pyrthei. Te nga sngew kumba kata ka jingbatai u Thomason da Bah Swer, nga sngew kumba ka dei. Namar kine ki tymmen jong ngi ruh barabor shu leh kumta. Ïa u lum, lane ïa kano kano ka tiar, lane ïa kano kano ka jaka. Lada phi la nang ban thoh, ba la hikai thoh u sahib missionary jong ngi, u sdang ban thoh. Haba u thoh, u pynïadei ïa ka jinglong ïa kato ka jaka bad ka khana kaba ki la ïoh pateng, wat la ka khana kaba la long dkoh, kaba long kyllaiñ, kaba kim tip bha shuh, ki shna pynwan ban pynlong ïa ka kum kaba shisha. Na kata ka daw phi, kata ka jingngeit ka snoh ha ngi ki briew, ka snoh ha ki khunrit, ka snoh ha ki khynnah, ka snoh ha ki samla, ban pynngeit ba kata ka long ka jingngeit niam tynrai jong ngi, ba ngi hiar na bneng, ngi sa roi na kita ki 17 trep ban long ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia. Te kita ki jinghikai nga pyrkhat ba ki long kiba ma lada ngi ïa ngeit, ngi ïa pdiang ïa kita ki jinghikai. Te hynrei kine kiei kiei pat de ym ju don ba kren khamtam na pulpit. Ma nga, nga la pyrkhat ba nga dei ban kren. Ïoh kumno kumno ym don por shuh ïa nga ban kren, ban pynsngewthuh ïa ki samla, ïa ki khynnah, ba ngim dei ban ngeit kum ïa kita ki jinghikai kiba bakla. Te namar kata, ka dei ka dkhot kaba nga shim ha kane ka por ban buh ban seng nongrim ïa kane ka jingkren jong nga ruh, u Apostol Paul u ong, to ai ba ka rukom ka jingngeit jong phi kan ïadei bad ka gospel. Ka rukom jingim jong ngi Khristan ka dei ka culture. Ai ba ka culture Khristan kam dei ban kylla kumba kylla ka culture pyrthei. Ba haba ngi pynneh ïa ka culture Khristan, ngi pynneh ïa kata ka jingim jinglong jong ngi kaban ïadei bad ka gospel of Christ. Nga dang bun, nga dang bun kum kine ki jingïathuh kiba ngan sa continue ha kawei ka por. Ynda ba ka program committee ka ibit ban ai kren biang ïa nga. Lada U Blei u ai lad ïa nga, nga dang lah ban ïeng nangne ban kren sa kiwei kiwei de kiba U Blei u la buh ha ka dohnud bad ka mynsiem jong nga. Namar kine ki jingkhubor ba khyndiat kiba nga kwah ban ïasyllok ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi ki nongsngap, to ïaleit sha ïing, puson la kine ki jingkren jong nga ki long kiba dei ne em, kiba ngin pdiang khamtam kum ki khun ki jong U Blei. U Blei, namar ka burom jong u. Amen. Sa ka por la dei ba ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Nyngkong nga sngew ban ai khublei ïa kane ka worship, ïa ka praise and worship team jong ka balang, kaba la ai ha ngi ïa kato ka jingrwai pyrhem mynsiem, bad kumjuh ruh ïa i Master Kyrsai Mylliem Pdak, ba la ai ha ngi ïa kato ka special number. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ïa ka jingshakri jong phi na ka bynta ka balang bad na ka bynta U Khrist. Ai khublei ruh ïa baroh ki nongshim bynta kiba shim bynta ha kane ka jingïaseng. Ngin ïa pynwai ïa kane ka jingïaseng da kaba ngin rwai ki rwai ba 375. Ïa ki saikhum jong ka Rawbi, me la bthad da jingïeit Blei, napoh ki liewlep ba ijli, me la khring da jingisynei. A Trai Jisu, ïa kane ngam lah ban klet. Hadien kine ki rwai, kyrpad ïa Pastor J S Umwi in buh jingduwai lyngkot bad in pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. 375. Ïa ki saikhum jong ka Rawbi, me la bthad da jingïeit Blei, napoh ki liewlep ba ijli, me la khring da jingisynei. da ka dor Blei, kata long ka spah jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong me, tang kata nga kwah ban leh. Ka mon jong me, ka mon jong me, tang kata nga kwah ban leh. Trai Kynrad, ngan shakri ïa me katba jingim ka dang sah. Kano kano ba me ong te, nga kloi ban leh, ngam kyrnga. Kyrteng jong me, kyrteng jong me ban ïalap nga sngewbha eh. Kyrteng jong me, kyrteng jong me ban ïalap nga sngewbha eh. U Blei ba u Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai ba ïeit ba ngi ïoh ban shahshkor ïa kane ka khubor kaba khot ïa ngi ba ngin im ka rukom jingim kaba ïadei bad ka gospel ka jong u Jisu Khrist. Shisha ko Trai, ha ka pyrthei ki don shibun ki rukom im, ki culture, teng teng kiba ktah ïa ka jingim ka jong ngi ki Khristan. Hateng hateng wat haba ngi la ngeit ha me ruh ko Trai, ngi dang ngeit ruh ïa shibun kiei kiei ko Trai kiba ïasnoh bad ka culture bad ka riti ka dustur. Hynrei lyngba u shakri jong me, me la pynkynmaw ko Trai ba ïeit ba kum ki Khristan ngi don ka culture Khristan kumba la hikai ha ka ktien jong me. Kumno ba ngin im, kumno ba ngin kren, kumno ba ngin trei ngin ktah, kumno ba ngin mane ba ngin shakri, la thoh ha ka ktien jong me ko Trai, khnang ba ngin nang ban im ka rukom im kaba ïadei bad ka gospel. Namar kata ïarap ïa ngi ko Trai ba ïeit eh, ba man ka sngi ko Trai ngin kynmaw hangno hangno me don, ba me khot ïa ngi sha kane ka rukom im, ka culture Khristan kaba ïadei dur bad ka gospel ka jong me. Kyrkhu ïa u shakri jong me, u san ba ïeit jong ngi ba la ai kane ka khubor hapdeng jong ngi, ïa ka jingshakri kaba kordor ha ka balang. Ngi sngewshngaiñ barabor ba i don ban ïakren, ban ai jingmut, ban ïalam ïa ka balang ha bun ki bynta. Ngi duwai men ai ïa i ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingsuk ka jingkmen. Men kyrkhu ïa i lem bad ka ïing ka sem jong i ruh baroh kawei. Pyllait ïa ngi kum ka jingïaseng da ki jingkyrkhu ba kynsai tam ki jong me ko Trai. Ngin mih nangne lem bad kane ka khubor kaban ïarap ïa ngi ba ngin pyrkhat, ba ngin puson. Ngin mih nangne lem bad ka jingsuk ka jong me kaban ri jai jai ki dohnud ïa ki jingmut ki jong ngi ruh ha u Khrist Jisu. Bad haba wai noh to da ai ba ka jingaiei kaba da biang ka jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, ka jingïeit ka jong U Blei kaba na bymjukut, lem bad ka jingsyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki jingkyrkhu kiba long lai ha uwei U Blei, kin long ryngkat bad ngi iwei pa iwei kiba ïaseng lang ha kane ka naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen.